Ngai ke Balei Pibaro ki parlok ki bije ki jengah utrai ni kapor ke bomta bat ngai ke Balei Pibaro ki subscriber bat ki viewer ki basya ngap ke khubor ga jong Balei lang ba new channel ba ngai scam kene ga klimat kene ga kapor ka ba Balei udon ni kene khubor ya ban persngo preng jupi iwe puwe ki parlok ki bije jengah Balei nang kar khui pi unang yalami pi unang aibor pi ka ba pinang ya sprang ban skri utrai ban le ke mon ga jong bat daum sim kho jong unyalam ya pi hakaba pinang long kita gibru ke beslur ye kaban ya lapro ye ke gospel ke jong utrai bat ye kaban ye le persya kita ke bor jingdom ke batek ke bakhomi pi de ke bor sem khoi bat ke tin ke jong Balei ke tin ke jong Balei ke bang khwa kan ke por ye kaban persngo hapna speaker long ke jingduwai ubamatlah ke jingduwai ubamatlah lada pi puli ke gospel ke Markos ke long ba speu ke khot ba sapen ru ter pinlap padon uwe ubru uta ude batimios dan uwe ubru tau de batimios ong ke tin ke jong Balei uni ubru de ubamatlah adin ba uli yo sngew ba U Jisu U yai leng ba nang ta ong ke tin ke jong Balei uni ubru la sedang banduai ngai uni ubru le cha yo sngew spang U Jisu ba U Jisu le ki kamba ki khrau ngai uni ubru cha yo sngew ba U Jisu u pen im yo bayap pen yai yo betko pen pek yo bamatlah bat sibon ki kamba ki ba U Jisu le ngai uni batimios usai yo sngew barabor bat mentang ke klimat hakaba U Jisu ya leng bana ta jaka ong ke tin ke jong Balei bat ba uni u batimios u le yo sngew U Jisu bat ong ke tin ke jong Balei haba u yo sngew U Jisu ula sedang ye gaban khot karpat U Jisu ngan ong dawe kentin u sedang ban duai haba u sedang ban duai ke tin jong Balei ula duai jam udah karpat jam bat ke ga bajia ong ke tin ke jong Balei don katu kat ni gibru ke ba ke ba syong hajan jong ong ke tin jong Balei kini gibru gila senge yo hanrei uni u batimios u khlam senge udang karpat jam ong ke tin ke jong Balei udang karpat khamtam u khot karpat u duai karpat jam ong ke tin ke jong Balei bat U Jisu u yo sngew ye ke jingduwai jong ni batimios u yeng bat u khot u bat uni u batimios u yo ye ke ga ba u kwa ong ke tin ke jong Balei U Jisu u la pen pej ki khmat ke jong U Jisu u le yo sngew ye ke jingduwai ke jong u batimios ke ga bangut ban ong hangle kanong ba uni u batimios hagasin ke man kong ga ba u duai haba umyo e ga jubab hanrei uyai karpat u klem persngap ya ke kata ka sur ga ba u yo sngew ga ba keren na jan jong u klem persngap eta ka sur hanrei ong ga tin ga jong Balei uni u khot karpat uyai duai ba da ba uyai duai ong ga tin ga jong Balei u yo e ga jubab u yo pediang ye ke ga ba u kwa ga jing ju lo ba ga jing yai ne jong ban duai ke ga mga kwa ba ong nam ta ju pi we ki prok be jang ga ne ka por ga bo menta don sibun na pedang ju pi ki ba duai de ga snem hadu menta pi myo e ga juba le se pi duai ba ga yeng ga sem ju pi kan kala ba okpa ju ga yeng ga sem kan un kala no re kam don ga jing kala le se pi duai nam ta ga jim ju pi simen ba ga tu ga jing pang kan ria no kan long khya no re hadu menta pi pat yo juba le se pi duai nam ta ga ba pi pin yo ga jing trei ha ga nu ga le se ha ga office ni ha ga nu ga jaka rei hadu menta pimpat yo ke jubab ke plo bisinga badon ke por ke ba pi give up no pi ken no banduai pim kwa shu banduai pim kwa shu ban pentip shu Balei namar pim yo skatu phila duai bat kawan no kata ke sur ke bawan na ke jim pi kata ke sur ke ong ken no nai duai shu kala biang pi namar pim yo kawan kata ke sur leni ki parlo ke par George pi ki pen ide ko pat galenti ngakwa dengan oi pikir program singa u batimios u klem sange u klem give up re uyai duai ong ke tin ke jong Balei u klem pen sengap ya ke ga ba ki bru ki keren re uyai duai ke ga bangakwa ban ong golong kane ki program singa lada pi hadu menta pi pat yo ke jubab ngakwa bangan ong pi yai duai kumba batimios u yai duai yai karpat ke kertang jong Jesus dang yai karpat yai skriu trai nganget ha gowe ke sngi u Balei ule ki kamba la pi duai sha la pi yai ne sha ban duai ban khot karpat ban pan ye ke ga ba pi kwa ba U Jisu ule ha ga jim go jong pi what give up what snap ye ta ga sur ha ga jimut perkat ju pi ga ba keren what snap ki parok per George pi ga ba pen ide go we galenti yai de galenti jong trai yai ne ha ga jing duai bat yai duai ki pro jinga yai duai ba la pi yai duai nganut banong pin yo ye ga jubam la ga de ga jim jong pi simet la da gadai ki bahaya ngasam jopi pinyo ego juba namar U Jisu ulong u Balei u im u Balei u bisisha bat unjuba ha kapor jung u
Ye kata ke jinon kam ke ba mangar phi ka bangi kerpat ni khot kerpat ni duai ke pentip su un ai ha kapor ke ju na kata daw nga kwa wan oi phi pro jang ni kapor ke bamta ya ne ban duai ya ne ban khot kerpat ya ka e ke ba phi pan no try ya ne ban duai don't give up what give up ki pro jang ya ne ban duai ha ga we ke sni pin se yo ya ka e ke ba phi khot kerpat bat kan sowan ke jingmen ki pro jang bat kan sowan ke jingmen ya yo sngew no try ya yo sngew ye ka ktin ke jongle ya pului ke ktin ke jongle kumba obar timio sangni kaban kong uyo sngew haba uyo sngew ukhot karpat bat ukhot karpat uyai khot karpat uyai khot karpat haba uyo sngew ko wan ke jinget haba wan ka ta ke jinget ya ka don ukhot karpat ungai bo unyo ye ka e ka ba ukhot karpat ye ka e ka ba udwai bat na ka ta daw ke pro bisinga ya long kita ke bru ke ba ki ba sngew tunat ban yo sngew no try ban yo sngew ye ka sur ke jongle ban yo sngew ka ktin ke jongle da ka bangi pului ke ktin ke jongle ya long kita ke bru ke ba sngew tunat ban yo sngew ku khobor ke jongle la da philong kum ta kata ka jingduwai ju phi bat ka jingyai ne ju phi ban duai ha ka we ke si pro bisinga ngan ong phi pinyo e ka ba phi duai namar utrai uyo i ke jinget ka ba phi don ka donut le si menta phi pat don kata ka jinget ka jongle ka donut ju phi na kata ka daw phi pat yo ye kata ka ye ka ba phi pan let's see pidang pan daga jing start brew re om daga jing yalam jong blei om daga jinget ka ba pio na do kata khimat pio snow na kata ka daw nga kwa ban oi pi ya yo snow ya ka ba pio snow no try ya pului ka ktin ka joblei ya skriu try but ya ne ban duai ban khot karpan ha go we gisni pro bisnga pinyo ya ka ba pipi kwa u blen kerkhu